Ngapnya soba ya pi ki perlok ki bistanat ban pe ya ke video ha ke channel. One phai bang Lionel Messi ban training Shaka club Paris Saint-Germain. Hadin bol Lionel Messi ulam sau mentala si tayo tam Mnen kasngi one phai nak menta ban training Shaka club Paris Saint-Germain. Kum si benta ban penkre ya ke jingele kai ka bakaddu haswa ka World Cup Qatar kan sedang. Kata ke jingele kai Persia ya club Auzire haka khalai tarik kabadai ka sngi ublai ka porsan lai pau PM haba phai sha kawai pat ka khubor Lionel Messi udon kam sa 4tylli ki assist na ka bentaban pendap ya laispa tli ki assist haka jingile kai jong u bat ka club Lionel Messi udai tang mau hui marwai na ki wai pat ki players jong ki club baper haki 4tylli kilik na ka dauba Europe ban kenjo sha ka ne ka thong kata ban pendap no ya laispa tli ki assist haka jingile kai jong u bat ka club haka bol Lionel Messi menta ulayo hadu arspa kendai pun 300tylli ki asis haka klub cek parlok ngin sapek sakano tli ki game Lionel Messi don kam na kameta ban pendap ya laispa 300tylli ki asis haka jingele kai jong ubat ka klub parlok tangkini ki kubor ngin saya kendu haka wipat ka video kublay shibun.